ïa ka jingmynjur ha ka Parliament naduh mynshuwa shaphang ka ILP, hynrei haduh mynta balei kim kren ïa ka ILP? Lehse kin kren ïa ka ILP sa tang hadien ka rynsan, ha ki rynsan politik kin kren ba ka sorkar MDA ka la leh namar ka ILP. Kane ka dei kaba pynkthang ïa ngi kum ki samla. Ka la dei ka por ïa ngi ban kylla thiah kylla dem ba ka ILP ngi dei ban ïoh noh namar ka bit ka biang jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Para samla, shibun ngi ïohi mynta ba wat ha Secretariat ngi ïohi bun sa tang, ngi lah ban ong tang kita ki nongmihkhmat kiba lah ban pynthied juti kumba ngi ïohi lyngba pathai khubor, haduh 5 lak ki juti ki pynthied ïa ki khun. Kaba sngewsih ka long ba ngi i ki longïing, wat ka ïing kaba shiphew hajar kim ïoh tei. Kata ka dei ka juk kaba mynta. Namar ki MLA kiba ngi jied, ki MLA kiba ki paidbah ki phah ban represent, mynta ki sngewthuh bakla, ki nang mut katei ka dei tang ban leit mihkhmat. Katei ka Assembly ka dei tang ka jaka ban leit mihkhmat. Hynrei ki klet noh ba katei ka dei ka jaka ban saiñdur namar ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingtlot ka dei hangta. Kaba bun ngi jied ïa ki businessman, ym ïa kita ki statesman, kumba ong ktien nongwei. Ngi jied ïa ki nongmihkhmat kiba tang shu ban mihkhmat, la poi hangtei ki thiah noh ruh. Ngi kynjah ba ka West Khasi Hills mynta ngim don kita ki nongïalam kiba biang. Ka jingduh noh jong ngi ïa i Mai Joping, bun ba ki briew ki ong u Mai Joping um leh ei ei. Balei pat ka sorkar Assam hadien ka jingkhlad noh jong u Mai Joping ka ong ngin ïa pynbeit noh ïa u pud, namar la tip da pynbeit nangno nangno ruh kine ki ai beit. Kine ki 45 snem ki ai beit. Namar ki sngewthuh katei kam dei ka nongrim ka jong ki naduh mynshuwa. Kata ka dei kaba ka dei ka thong ka jong ngi. Nga ong ïa phi kum ki nongïalam jong ka Rambrai Circle, to peit, to ïit katno tylli, katno inshi ka jaka kaba ngi duh noh ha kane ka jingïapynbeit pud. Sa puson kaei kaba ngi dei ban leh nangne shakhmat. Ba haduh mynta kaba ngim ïoh ïa ka ILP, namar ba ka dei ka jingbakla jied ka jong ngi ïa ki rishot ban tei namar ka ri bad jaitbynriew. Ngim lah ban len lehse ki MLA jong ngi, ki MLA jong ngi kin sa ong ba hooid ki la pyrshang ki ban leh, hooid ngi la sngewthuh ba ngi la ïoh 50-60% ïa ka ILP lyngba ka jingmynjur ka jong ki. Hynrei ngi ïoh ïa ki rishot ki bym skhem ban tei ïa ka ri jaitbynriew. Ta ka daw kita ki MLA ki dei ki rishot bym skhem, ki rishot sarang, kiba ka la bam ka sarang. Hadien 2 snem ki tlor noh ban tei namar ka ri jaitbynriew.